Haba bud dien halor ka jingpyntrei ïa katei ka jingkieng, na ka liang u Chief Engineer ka PWD u Bah L Passah u la ïathuh ba ka tnat PWD hi ka kwah eh ban pyndep noh ïa katei ka jingkieng kaba sah teng halor ka wah Myntang. Katkum ka jingïathuh jong u, ki kontraktor barim ki la dep ban pyndep haduh 2 bynta na ka 3 bynta jong katei ka jingkieng, kumta ka kam kaba sah mynta ka long sa tang ban pyndep ïa ka bynta kaba sah ban pynïasoh noh na shiliang sha shiliang jong katei ka jingkieng. Haba jubab halor ki jingkylli u Bah Passah u la ïathuh ruh ba mynta ka kam kaba sah ka long ha ka Finance Department, la kan pdiang ne em ïa ka jingbuh dor jong ki kontraktor na ka bynta ban pyndep noh ïa katei ka jingkieng. La ïathuh ruh ba wat la ka dor ba kitei ki kontraktor ka kiew haduh 323% na ka dor trai, hynrei ki don pat ka jingkyrmen ba lada ka tnat Finance khlem artatien ki lah ban sdang noh ïa ka kam mar ïakut ïa ka samoi slap. Shuwa kane u la ïathuh ba ïa katei ka jingkieng la mang ha ka jinglut kaba long 428 lak tyngka, hynrei na ka liang ki kontraktor kiba mynshuwa ki khlem lah ban pyndep. Kumta na ka liang ka PWD ka la khot tender biang, bad mynta ki dang ap ïa ka jubab na ka tnat pla tyngka jong ka sorkar, la ka mynjur ne em ïa katei ka 323% ba ki pan, kaba long kumba 4 klur ei ei. Lah ban kdew hangne ba ki la don bun bha ki seng bhalang kiba la ïakhih pyrshah halor ka jingpynslem palat jong ka sorkar ban pyndep ïa katei ka jingkieng, kaba pynïasoh bad kiba bun ki shnong kiba don ha khappud jong ka Assam, ba kynthup naduh ka Pangam Raliang, kum ka Khatsala, Psiar, Mulber, Tumtum bad kiwei kiwei ki shnong. Ïa, halor ka jingkieng Kyrlia long kumne mo, ka la naduh ba ïeh tu Putrin Kong tu joint venture jong tu Dipok Sharma joint venture. Ki la cancel jingtrei, ki la cancel noh ïa ka. Te la recall tender ïa ka ruh, ïa ka balance work. Te mut halor katu long ka thep kontraktor, lai ngut ki shah jied, ar ngut qualify. Te tu la plie ïa ka dor jong ka ruh, hadien tu la shong committee, la suggest, recommend ban allot ïa ki briew ruh. Tang long ka, tang kata ka dor kaba ki quote ka long ka kham heh, namar ka dei ka schedule barim heh. Te la quote ïa ka ka dor kham heh. Ngi hap pan ka jingmut na Finance Department halor shuwa ban allot ïa ka jingtrei ka. Kane ka scheme ka dei ka central scheme? No, ïa, ka central scheme, no, ka interstate connectivity, ISC. Kumba katno ki quote? Te ka poi sha ka 323% above. Ka previous pat ne? Previous ka long beit ka quote 5% above, mynshuwa la sa por hynrei la ki snem barim tu. Te mut ka la compare ka rate mynta ka la long, la ïa work out ba ka 2014, 15 schedule, la poi ka katai 200 tam. 230, 240%. Te kumba long mynta ka long hato ki la dep siew pat ki pisa barim jong ki kontraktor barim? Kontraktor barim long, kontraktor barim haduh ba siew long ka bun trei la duh siew la ïoh allot hi. Sa nep sa ki bun pat soh, pat ïoh ki. Tu quote above hi. Quote above long ka tu hap check tu ne long pat da. Dei la poi phi 10 snem shuwa. Kane ka shu ïoh ka approval na finance ne, ka jinglong la finance department ba ka shah ïa ka tu ka dor, te ngin allot noh. Long ka allot por slap mynta, mut ka sah tang 100 kine ki BUG, bill of girder. Un hap order sha kita ke. Te order kita te mut ba ha u snem u bnai September, October la pynpoi. Te mut ba October, November la slap ban ïa ka sha ka slap ke. Ha sha long ka trei ba i long la ka poi ka tiar mut. Ka so ha u December la mi ïoh ka sha ka slap. 428.65 lak. Mynshuwa, mynshuwa. Te ki la ba siew haduh ba ka jinglut jingstep haduh ïa ka la poi 428. Quote ïa ka dor, 323% above. Ïa ka long ka balance work ka sah 1 klur ne. Te quote above ïa kata ke. Tender 1 klur. Te quote 330, 323%. Finance kam pat agree ke. Oh, te mut halor kata ke long ka proposal na ka central government ba kan. Ba khot ki centrally sponsored scheme kin sangeh noh. Kin sangeh noh, kan hap bear ka state. Na ka state plan jong ka ke. Te base ha ka long ha kata ngi nang phah sha finance ki ai approval ne em ïa kane ka pat. Kumba long mynta phi ba ka state kam dam shita. Oh. Trai ba kan treikam trai. Em, kum kane te ngi pyrshang hi ban, pyrshang ban trei ïa ka. Ban leh ka long, mo pong hi mynne ka la 10 snem la sah kam trei. Te ka long dang liang ka department jong ngi ka long ka Ka long sah ba ïeh beiñ kita ki thaiñ shatei. Te ngi dang ïa pyrshang hi ban ïakren bad finance ba khnang ba kin pynlait kham kloi kato ka. Tang shi span hi to ka sah ka last span, ka don lai span hi. Te ka sah ka last span jong ka bridge. Te kine ki dei ki nar hap. Tang ba long da shi ngi ai order ïa u mynta u bnai mo ngi ba mynta mo, mo ai order ïa u mynta u bnai. Te mut, shu u July. June, July. Te u lah ban order ki tiar ki nar ki. Te mut ïa ka casting jong ka slab pat ka la poi bnai October, November. Hapoh shi snem lei ban dep. Kata ka shong ha ka jingpynlait na finance, na ka finance ka agree na kata ka dor ba kut u contractor, te mut hapoh shi snem, dep.